play pi baro i bidang sabai pi syak kubor menta ka jan miet shwa pash ki kubor ka bne pe try ka mat pakongsan la bishar bnya menta ka smi ki kot kisla jong lai spa anyop kandai ngut ki kertong na ka benta ka election banwan hapo ka ni ka jela Kibriu kidang iet bat shania ay kaseng Congress ong klido ka MPCC upa Vincent H. Pala. Lai pesan ngut ki kertong na ribuhoy kilong ki bebet babiang banyak airang ki election araja apulai yang peladak bisha banyak ki kot kisla jongki. Bat kini banyak ki election commission jong ya ka jingken no sha thambor ki khot ka TMC hapul bari pha iki he kha na ka benta banwara jingsuk bat ban penyai bet iki kam election ki khubor ki babnya ka jing bishar bnya ki kot ki sla thep kerteng jong baro lai spa nyop khandai ngut ki kertong na ka benta ka election ka ban sa long ha ka ar punyo tarik benai rimpang ha ka dik jela kla long menta kasngi kat ba lai spa sau pu ar ngut ki kertong ki dekishin rang ke bla thep kerteng ila de na ka benta ban sha jet sha ka ying dor bar thau an ka ba hinriu phongut ki khon tang lai phunyo ngut pat ki deki kin thei ka ba kham so tanat ka long bana ka benta ki lai phun riu tli ki shuki hari lum khasi ba jaintia ar spa khandai ngut ki shin rang bat apu prang ngut ki kin thei ki la thep kerteng ila de na ka benta ki ar phu sau tli ki shuki hari lum garo shi spa lai phulai ngut ki shin rang bat tang khandai ngut pat ki kin thei ki la dap ban thep kerteng ila de ki ba bon tam e ki kertong ki la thep kerteng ila de ha East Khasi Hills bat la bot pat sada ka West Garo Hills san khandai ngut ki MLA bamenta kin thup ru ya umintri rang ba ka jelau kon ret ke sangma ulam phang ka indor bar thau an ki jelau ba met ba lengdo ba uinong elam ka liang persha umukul sangma kilaya ai reng biang sa shisien ukhle du ka MPCC ubadai ru akju ka por du khot ka yeng dor bar thau ai lok sabha uba Vincent H. Pala ula persang banyop sut khlie ha ka sien ka baning kong e po ka yeng dor bar thau an na po sutnga sai pung constituency katu ka ni ngut ki menteri bet ki MLA barim ru klai yang ya khun biang kasngi ka bakhat du e ban wen kerteng no yalade ka dei ha ka shipho tarik urim phang ukle do ka MPCC ubadai ru akjo ko por khot ke indor bar thau an jong kari ba Vincent H. Pala uban sai khoni ke election jong ka jala na sutnga sai pung constituency ula ong baki breu kidang iet bat chania ekaseng Congress bat baka result jong ke election kan kham no liang sha kan ikaseng ula ong baha ka pasdang ki breu ki shapti yang ban mi shabar bat pen pau pat ba ka jeng kesan jong ki ekaseng Congress hindrei kat baka tarik election kala nang jan kila sedang ban mi pat ba ha ka bapau kat kum ka jeng thu jong u dei tang ka seng Congress ka barang klan ha baro ko ka jela bat baka result election kan kham ya sha liang sha ka seng Congress ula ben rap shu shu baki breu kidang e bat chania ya ka seng Congress bat ka ni ka dei ka benta ka bakong san e now and at the grassroots level I think people still love the Congress, still trust the Congress. That's very important. So I'm very confident out of 60 seats we are having and we are going to contest. I think Congress is the only party where we are strong in all the districts, be it Garo Hills, be it Khasi Hills, be it Jaintia Hills. Kumbalai pusan ngut ki kertong na ki sandli ki constituency jong kari boy la shembe ki long ki babit pabiang bani ai reng na kabenta ki election men taus nem ha kani ke jela hadiam la dat man bishar banya thek pathek ki kot ki sla bakla le men thep hapo ki office jong ki returning officer baper hapo ri boy district hakapor jing bishar ki kot ki sla jong baro ki kertong la bishar banya ki returning officer bala shembru baro ki kot ki sla jong ki lai pusan ngut ki kertong ki long ki babit pabiang bat ki la aru banya khun election na ki constituency baki thmu ban mi khman ko office jong deputy commissioner jong kari boy kala sakhiru ye ka jing ye lum jo upat ba pat san ke blawan ban ye senran lem ki kertong na ki seng san pur thei ki baper hakapor bala bishar banya ki kot ki sla jong ki kum ki kertong bapura jong ka seng na ka benta ka ni ki election
Ya ki kot kisla thap kerteng jong baro ki kertong na ki Southly ki constituency ha West Giant Hills district ladapan pisar benya menta kasngi ha kapala dap ru ban rai halor ka jinglong kertong jong ki na ka benta ki election jong ka indor bar thau an jong ka jela ha po conference room jong ka office rekam UDC de ki returning officer jong ki Southly ki constituency ki don hadu arpuai ngot ki kertong ni ki Southly ki constituency jong ka West Giant Hills ki pala long ki babiang na kabenta bani ai reng ha kan ki election bentau snem hadian pala dat bishar benya ki kot ki sla jong ki baro Bun ngot kinongkit kam jong kaseng TMC ha Meghalaya glasha thombor persha kinongkit kam jong kaseng NPP ha kajaka thep vote ha char bata para kabadan ha Phulbari Assembly constituency jong ka West Garo Hills hinden kami ha ka por shi phau shi teng ha ka ba kinongkit kam jong kaseng NPP kila let ben pen klumar ha kajaka bala penlong ya ka jingalang da kaseng TMC ha ka bay David kani unos rule hog uba san pukandai snam karta ola mensau bat kinong kit kam jong kaseng kila late ban kit no u sha Phulbari CHC hospital ukertong kaseng TMC Meghalaya USGS matur mominin ula yakran ringkat kinong kit kam ki badon hapading ka jing mensau ha ka juk kapor kaseng Congress Meghalaya menta kasi kala ong ba ka jing huri hura haswa ka jing thep vote ha Phulbari constituency West Garo Hills ka tega kam bala pen kre khnang daki seng sign per thai ban job ki election Kya election commission jong kari India kala shim ki lat kilinti ka bay David kini ka jingja Phulbari constituency ka commission kala pha yo SDO bolu SDPO ringkat bat ki BDO ban kmi bini alor kini ka jingja ki pulet jong ka sarkar pedeng kila shim kiai ki kampahra ha kini ka than la dat pha ru ya lightly ki kan hon pulet sha kini ka jaka This injured people were taken to Phulbari CSC for necessary treatment. This is really very shocking that without any permission this procession was led and this unfortunate incident has happened. Komshibanta jong ka National Integration Project ka pok military civic action kumba lai pusan ngot ki khna ki bedon jingduna ki khot met bat saw ngot ki khot jong ka Ferrando Rehab Center agat lamata kasngi kilawan jongo ekaraj Bhavan Shillong haka jaka jong lat ka jilla Meghalaya Brigadier Dr BT Mishra upadan shabar jong ka jilla u Commissioner and Secretary Shaulat u Dr BDR Tiwari ulapadiang sobha bot ai kuble ye kini kinawan jongo kai Hakabaulaya lam keleng yaki benjngo ki jing itana jong karaj Bhavan kentu pe kamadan plang haka rius ngi ka jing jngo kai jong ki kini ki khna kin let ru benjngo ka silchar ba Guwahati haka jing le yu ki jat ka jong kish kini ki jaka kin let ru benjngo ki museum ki yeng sa kan mau ka be day bat ki thma ki nong ba science bat ki jaka jngo kai perthe Mentapat yang dipet ke jenglong jaman ke sumbereng Shillong ke jengshit kalong kat 0.100 degree Celsius ke jengkrak kalong 0.1 degree Celsius ke jeng sengam kau hau kalong 0 puprana ke shispa mensta berprapuai na ke shispa janmit kala bandon ke jenghap slap ke ba malumala ki katu ke ni ke jaka Sachi sen pat ngi pen ke ma phi pe ni ke khubor jengi phila ruban pe ke jok por ke YouTube channel baru phila ban pe ke khubor bam laksi ke Facebook Twitter per Instagram jong ke di news Shillong Shaban pois berkut jong thuk kubor yang pe biang sisian kemat pekongsan. Labi syar benyak mentakas ngi kikot kisla jong lai spa anyop kenai ngut ki kertong nak bentak ke election banuan hapo kini ke jela. Kibriu kidang iet bat syania ke seng Congress ong klik du ke MPCC ubah Vincent H. Pala. Lai pesan ngut ki kertong na ribhoi kilong ki bebet babiang bani airan ki election ar hajar ar pulai hadim lada bishar bania ki kot ki sila jongki bat kmi bania ki election commission ni jeng keno sha thombor ki kot ka TMC Phulbari phai ki he ki ha na ka benta banwan ra jingsuk pat ban bania bet ye ki kam election Dia perlu ketengah poisak berkut jong tuk kubor jengi mata kejan mien hadup ini syambiang berpila syai kesengi kublai pi baro.
नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन, हर कंज्यूमर की हेल्पलाइन। प्रोडक्ट